Khublei shibun ïa phi waroh ki paidbah, khamtam ki paid jong ka Musniang Rangad constituency. Te heini nga wan ha shakhmat kam wow pyntipmit ïa lade. Nga toh u Lector Dkhar na ka shnong Khlieh Myntriang. Da shim leh ïa ka rai rangbah ka wow mih shakhmat wow ïakhun ha kane ka election MDC cha JHADC ka wa daw man ha une u snem 2025. Te na ka liang ka yong nga da shim mo wa hi leh pynman ïa nga wow mih shakhmat ha kane ka election. Da ïoh wa kat nang lai ki por ki sngi ka khamtam ha liang ka roi ka par, da duna bha ko cha kine ki dong ki thaiñ. Te lada pyrkhat i ha liang ka ïoh ka kot, lada pyrkhat i ha ka jingnang jingstad, ym em u ïoh ïa kita ki skul ki wa bha, lane ym em u ïoh i ïa kita, khamtam ïa ka government college wa ki paidbah da angnud ki la slem slem bha. Khamtam ha ka rep ka riang. Haju i por leh nga da mih shakhmat wow saiñdur, wow ïarap lada phi kam ki paidbah, ei lad phi ïa nga wow lai wow ïasaid na ka bynta ka hok yong phi, khamtam ha ka liang yong ka ïoh kam ïoh jam, ha ka liang ka ïoh ka kot, ka ïoh kam ïoh jam, ka ïa ka bynta ka wa i ïa u leh ka wa MDC, ka wa ïa u leh toh u chna i pynbha i ïa ki policy ki wa pher wa pher. Kat nang poi ki sngi, da hiar i ha waroh ki liang. Lada pyrkhat i ka hospital sorkar, da em ko ka hospital leh, te ka sorkar ym em ïa ko pynbiang pynbha, da dup i wow lai cha ki private. Kata toh ka jingangnud ki yong nga lada poi ka u MDC wa ïa kini toh u ïa kreh lang ïa chirup chirup ne bynta wow pynbha i, wow pynïoh i ïa ki test lane kino kino ki machine ha jingïatoh wa ki paidbah yong i ïoh u lait ki wow lai cha ki private hospital. Kata toh ka point ko ka wi. Te ka wa ar leh, khamtam heini lada ïa klam ïa waroh toh chaphang yong ka ïoh ka kot mo ka economy. Kata toh man wa da ïoh i wa ka ïa ka jingleh em bor yong kane ka sorkar ko kata. Da chna ko ïa ka mining. Ka mining ko wa em kam 100 hektar wow ïoh thaw i ne kata wow ïoh i ti ïoh mo ïoh. Hynrei kane toh nga kyrpad ïa phi ki paidbah wow ïa kreh lang ïa chirup wow pynduh noh ïa kane ka mining. I wow ïoh 100 hektar ka thaw wow tih mooyong. Kane toh u chna ki ka mung ka small mining mo. Nga kata toh ka jingangnud ka yong nga wow ïa kreh lang wow lai shakhmat ne bynta wow chna wow pynkylla ïa kane ka policy ka yong ka. Lada ïoh i dek, ka mung lada em i kane ka small mining nuksa mo. Te daw ïa u kreh lang waroh. Te ne bha i leh klam i leh pynmih i cha u pud yong mooyong ne bha u mooyong toh da man ko wi ne wa ka bynta wa kongsan tam ha ka jingim yong i ki paidbah ki wa sah cha kane ka dong ka thaiñ. Lada pyrkhat i mut ka thma yong ka duk ka duk i jop i ka lyngba u mooyong. Ka thma yong ka jingnang jingstad ïa kamno leh u jop i ka toh lyngba u mooyong. Te ka thma yong ka koit ka khiah ne u jop i ka toh lyngba yong u mooyong. Lada wai u mooyong man ïoh khih ïoh kreh te kam ter kum u mooyong toh wa kongsan bha. Te i khih katte ong ki daw pyllait ïa u mooyong. Toh pyllait ki na ka bynta ki high level ïa ki high level. Kata toh wa wi. Te lada i kam ki paidbah wow ïa kyrchan lang phi wa nga wow poi shakhmat, wow lai luti u lai shakhmat. Ho ngam ïa kular ong lada poi sha ka thong wow ïa wai mooyong i phi toh am te. Hynrei da ka jingïakreh lang wa i u lai shakhmat wow ïakhun i na ka bynta ka hok yong i kam ki nongshong shnong. Te kane nga ka jingmih yong nga shakhmat ym toh duh kat ne bynta yong ki paidbah ka Musniang Rangad constituency. Hynrei na ka bynta waroh hi ka dong ka thaiñ haduh ka state bad khamtam ha ka ri India yong i hi waroh ka wi. Kata toh ka point ko nga wan ha shakhmat. Haju i por leh lada phai cha ka liang ka sport ho. Ka sport da man ko wa em kam bha ko wa ïa leh u pynïoh kam ne bynta ki khon samla. Hynrei hi leh wa ki khynnah ym poi luti ki, ki khon khynrum ym poi luti ki. Hei liang yong ka sport wa toh wa ka sorkar kam em kyrchan. Ki nongmihkhmat ki yong kam em kyrchan ki ïa ki. Te lada pyrkhat i mut ha ka ïoh kam ïoh jam. Katwon tylli ki cement factory lane ki coke factory ki wa em shapoh kane ka East Jaintia Hills District. Ki ïa ki wa kreh bun ruh ki dkhar. Heini toh lada poi ka MDC nga u ïa jingmut o wa toh wow chna i ïa kane ka policy wa ki khon khynroo yong ka thaiñ ki yong i toh u ïoh kam ki. Cha kine ni bha kane la man ko ko wi na ka point ko wa i kam i jam. Te lada ïoh i kat kam ki jingïoh yong i kat te toh wa bun ki dkhar. Khamtam kane toh ka point ko wa u ïa dai ïa ka khyndaw ka shyiap. U ïa dai ïa ka khyndaw ka shyiap yong ka District Council. Mo, te ni bha da ïoh phi kat te ka ri Bangladesh da nud ko wow kam wat wow knieh ka Kolkata. Wa hi leh, wa toh wa ka jingbymler yong kini ki nongmihkhmat ki yong i. Te da nud ka Bangladesh wow kam wa, wat u knieh ka Kolkata. Te ka ïa ka em jingeh wa, wow knieh ko shisyndon ïa kani ka Jaintia Hills ka yong i. Wa hi leh wa ong kam te ni bha, ka Jaintia Hills hi ka ïa jan bha ko wa ka ri Bangladesh. Te lada ka Bangladesh u nud ko kop wow knieh ko kat ïa ka Kolkata, mem eh wow knieh ko. Ni bha wa hi leh jem ki nongmihkhmat. Lada pait i katte pait ka jingrung jingmih yong kini ki dkhar Bangladesh, ymtoh wa ki jan man la ka sngi. Wa hi leh toh mem kreh kam ka bor yong District Council. Mem kreh kam ko wow check la ïa ki trading license, ym ju em kam kate. Te kate toh ka thong ko wa nga poi shakhmat wow pynbha ïa kini, mem ong wa ki nongmihkhmat yong i mem kreh kam ki, hynrei pait i wa toh wa shibun ka jing